UMLA jong kaseng All India Trinamool Congress uba mikhamat ya Mausunram constituency uba Himalaya Shangpliang haka apnu tarik unaitung ulalik bensim benta haka jingeki Nongtrei haka EMRI ne 108 hapo kashatri Jylla Meghalaya EMRI Workers Union hakamat office sekam jong kini company uba hima ula Dawa bak Sorkar kadai ban Sngap ya Jingdawa jong kini Nongtrei namar kidei kipaya ba jong koi kakhia khamtam elei por badangdan kakhlam covid khat khandai uba hima ula Dawa bak Sorkar ba kadai ban le ai bat ban pinbyang ya Nongtrei katkum ke Jingdawa kakam namar kumbalong menta kawai ka ambulans Nongtrei ki botang arngun kapalabu jinge shibun ya kini Nongtrei ban ajing syakri ka papaka haba yadei ba Jingduna Nongtrei ban sim ya ka phone haba kipai ba ki call uba hima ulong bakalong ka bakendet ban tip balabu ban trei tang iwe Nongtrei na ka benta ban sim ya ka phone haba kipai ba ka Jylla kiba na kidong kathan kidong kam ambulans sispa pra shosho uba hima ulong ba jing siu tulop bakat jo ya kitu ki batrei da ka suppose nem bat ki batang sutrei dang tang sibnai ni arbanai kalong ko jingle bi jong Sorkar. Nang ni rengkat bat kini ki perlok ki jongka 108 ki baidon hapo ka strike menta kila don ka jing strike ke bala kanusi Kendai sni ka don kandai sni menta kini ki perlok ki batre po 108 emergency services kila shong kumne kroi hakani ke jaka ngaro awan ban shong lang bat ki bangan Sngap ya ka jing ka ba kini ki perlok ki syam shisha haba Sngap ya kajing jong kini ngaso pangnut ba ngan yeto ifi ba kini ki parlok ki batre hapo ka 108 kidon ki pilot kidon ki paramedics kidon ki batre hapo ka emergency response center kumta terter kidon la kajong kajing bat la kajong kajing ut joki hoi hangi kipai ba ni sosok habang i phone 108 shipang la poi ka ambulance ban kit ya ki bahiyang bahasem ban late ban ra hospital rengim tip ba pleng kini ki ju ki perlok ki bawan ban yarap yangi ban kit ban ba ya ki bahiyang bahasem hakapor ka emergency ki yarap ya pi ne yanga da ka jing su diaw ka masem joki ka jing diaw balai ba ka Sorkar kam Sngap ya ki Jingdawa jongki menta kam dei kasin ka benengkong ba kini ki perlok ki strike kumni ngilayo i man usnem man ka ngribenai kini ki julek bandawa na ka Sorkar ya ka hok jongki ka Sorkar ka Sngap man ka Sorkar ka le kelut ka syuai ki assurances ba kaong nginang eksamen nginang pay andre hadu menta ka ni klip matru ka Sorkar tang shikulam ro kampat proy dak hangnong no banle ya kanong no ka company rap ikini ki parlok juni ngaso diaw bat ngaso don ke Jingdom hapo mesim namar ba ka Sorkar kala use yakini ki Nongtrei jongi bat kala overuse yaki beyond the timings paki ki de hok Nongtrei. Why is the government quiet? Why is the government silent? Is the department officials deaf or are they blind? How can only one person man the emergency response center, whereas there should have been 6 personnel manning phone calls from all over the state? Ka 108 emergency service center ka day for the whole state. Haba phone 108 kala bandai na Bakmara, kala bandai na Pulvari, kala bandai na Kliriat, kala bandai nangno any corner of the state kawan shwa hakane ka emergency response center. How can one person attend calls from all over the state? I want the department officials to answer this to me.